ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Haga janmet jonga arpun riu tarik unailur arjar arpulai. Haga pon riu duna AA. Ka wege Ïing ka bala long try da ka kong kamti meri karjana. Ka badan haga Shnong Umthlong ka bahab hapo upur usam jonga Eastern West Khasi Hills District. Kala ing kong kait hadien ka jingkem ding kensan bala subajur. Bakala bandai na ka jingtut jonga boarding electric. Marsenyo jingtip yakane ki kali pelip ding kilahir woodwood syakatay gajaka. Hagapor bajagane ke jingja omdan brio hagate ke Ïing bat kumta kamshim ladon kano ke jingja basonsi light no tang ki jingdo a ki jingdon jing m Yung bro ba yung bro ra? Yung bro ra, yung bro eh. Yung bro ang yung ra.